na ka benta ka jing yakop khwai ro kha ka bade la shai ka singi independent te kitu ki bom sham lala ban le shim benta ha ki game ki ba kham he te ki ba don jing thmu la ne ki ba don jing mot ban khwai ha ka ne ka tim ka ba kham rit te pe je ka ne ka video nama la bu jaka menta ka singi hane ha po molandap pe je ka jing don breu om don breu hire namar lada pila ban phone ha ki number phone ki bala don ha kane ka notice namar ba yo phiong ba ki youtube ki ba thok suda te hot yamata ka singi ngalai sngo ba ki don ki jaka ki bala dap ba ki don ki jaka ki bom padap ru te ha ka bai de bat kane ka jing yakop khwai do kha ka bade ha po molandap ka bade ka tim san pho hajar na ta ka 8,000 ka 10,000 ter te ke jingbu ki jika kidang kenca ha hadu menta te sapun ya kini kini barpun lada long kumno ru pila banwan la shai ru man step namar ka de ka tim ka baret te pila ban pe company ya kane ka video hakino ki jika ki ba phikwa ban chong bat pe hadu menta kidang kloi ba ki jika khwai te lada phiwan la shai man step ru sajet ya kano ka jika ka ba phikwa ban chong ru pila ban yo namar ka de ka tim ka baret ngatrai ban penloin arsngi tang na ka benta ka bawan khwai ya kini ki price telese phila ban ong ba wan tang la shai step ru kalabyang kumba julong ha ki we ki jika wat ha ki tim ki bar he ru ki don ki bawan ruing man step bat khwai man sngi te phila ban wan la shai step ru te peje kene ka video kumba kinong punya kilaring Don beri babu jaka ne malang dap pej menta perbu jaka don tong kumbas pho mengut ane pungret sawan la shai ma perawan anduna bro siapa palat kinong wan bu jaka menta sengih ne malang dap ane jan upres tang wei ru don babu mai ki don tang tai katok ane ngut kinong bu jaka entai harum jongka harum surok ben dan berbobok jaka wat aki jaka sentar don bro ne molong dap don tang woi pek pungret hang ne jaka sentar ba don bro pek hang ne molong dap pek jaka kum kini don bro nak thai ban le jering Celepen itang belum malah nomor don bro kermen mikir awan kenyawan la syai sengi peknya pungret hane de jaka pedang mah ai ha do stai dan tang tu uwe pek ini jaka pedang mah pek stai don bro don wat uwe ru wan bu jaka ne malang dap tang katok kat nengut ki bawan bu jaka la thai ban la stai don bro and biari rin YouTube cairan
Ram dulu deh. Anak bat bes. Wan lah Simon step ane molong dep dan ba bu jakan tas ngitang ketukat ingut ki perruan. Tat no way ubwa bu de lai ta bu lamidus chap ne. Pat kejat an biar Tắt nga mà sạc phết ba tùy tiếp tat no ubwa cer ne soman.